Kani-kani Akashvani Shillong ke khubor ban puli di kasan ni jana kimat bokong san ke khubor. Khot penong jingelang ke sarkar India ya barok kiseng san berthei haswa ban long ke darbar mang tengka jang ke parliament. Kiyo bat paunam kitiar ki berasna hari India hakaran san jang ke berthei ong menteri rang badu Narendra Modi. Rakhi kiseng balang bat ke sarkar Meghalaya ya ke lengku sngiyap kabasis pak prapukundai jong utirot sing siem. Bat on ai bai lut kesam ke sarkar Tripura ki long yeng ki bersakta ha ki jingjai snam ha ganda twisa na ke jing sngo ye pherjat bin rio. Ki khubor ki babnya. Ka sarkar India kalau khot penong ki jingyelang jong baro ki seng san perthei ha ka singi ublei ban ha shwa ka dor bar mang tengka jong ke parliament. Ha ke jingilang ka banlong ha si ublei ka sarkar kan pa ne ke jingi trelang na barok ke seng san perthei khnang ban penti kana ye ke jing ya bet yarenti ki jing tre kam baro jong ki atli ki ying dorbar ka parliament kata ka raja sabha bat lok sabha ka dorbar mang tengka jong ka parliament kan sedang nadu ka arpo arterik menta ubnai nai tung bat kan kut hadu ka khat arterik jong benai banwan. Kabanlong ru ke darbar mang tengka ke beningkong jong ke sarkar ke balam khmat do Narendra Modi ha ke jinglong nong yalam jong ha ka kenti ke balai. Ha ubnai belala ha ke jing kren jong ke presiden kari ke Draupadi Murmu ha ke jing yalang jong baro atli ki yeng darbar ke parliament kalau ong ba ke mang tengka kan nong ke duler ke bantri kam halor ki jing thumu jong ke sarkar na ke benta kala we jong kari. Menteri rang badu Narendra Modi ulaya sam ya lagi jing sngo lengba ke social media halor kumno ka make in India kalam ya ka yok ka kot jong kari India ban pau bat ki ho ka san jong perthei ki bicycle nari India menta ki long ki ba ki ri ki perthei ki dawa bha ha ka ba ka jing shalani ki klanang ki Irat se UK Germany bat Netherlands ki juti belasna ha Bihar balatip kum ki made in Bihar boots menta ki long ki ba ki sipai jong kari Russia ki dawa bha ka ba penpau ye ke jingja yo jong ki mar ki belasna hari India ha ki yo ya dari jong ko perthei ki Kashmir willow bat ba la jupendan kam ha ka batit bol ha ka jingile ka cricket ki long ki bela dawa na keleng ka perthei na ka benta ka lempung World Cup ka ban long shen ka belanang penklan su ye ka kedan jong ki ha pedeng ki nong ile ka cricket ki ba paunam ka perthei ki Kashmir willow bat ki peninam ye jing Tibet jing kinong India ha karukom sna bat jing odur yaki ya kale nyam Ashura Muharram la rakhi da jing shongkun hak lengkari henen kasngi kabalong kalungkhu sngiyap u Hazrat Imam Hussein u bala phai la jing kum umarta u Hazrat Imam Hussein u balong u khun ksi jong Prophet Muhammad lembat ki parlok jong u kila IT la ka jong jing ban peniang rasong ye ka jing shisha ka hok par ka jing bishar bahok ha Karbala ban rakhi ye ka tegeleng ku skiyap jong u Hazrat Imam Hussein ki pa runget ka niam muslim kila penlong ye ka tazia procession ka balong ka jing ya petba ka bakrepang hadali ka jing ya petba la penlong ha keleng ki jakaba pher ki bakanthop ru ya ka jama masjid Nizamuddin Okhla bat Merauli. Hakate ki jigra khela penlong ru ya ke jingelang le niam balatip kum ki majlis. Ban kedau bat pen kenau ya ke jinglan ladi ke pada ke jingyap jong ki mata ha Karbala. Ka dorbar nong kriam kala sedang ya ke jingra khedap nyupusan snem ke jongka ha ke jingelang kabalalong ha kamadan basketball jong school Saint Xavier nim kesngi kiriu pokmat ki beladan rangkat akatekat jing rakhi ki kentup yo sumbut menteri rang ba ka Meghalaya uba asnga balang dahar usiem ka Himamelim upaim aina manik siem u president jong senjuk kinong sensasnong nong thamai pelun uba banteli el nari urang ba asnong kanong kriem uba bawan kriem bat kibe usumbut menteri rambak kejela haba ajing keren hak tegi jingelang ulai khublei ya ka dorbar nong nong kriem halo ka jing kenjo ya mau mer ba nyupusan snem hak jing ya lenti ki jongka bat ula ong ba ka de jing don beta bat usunyang jong iwe pi iwe ni kinong song sunong ban penlong ya ka nong kriem kum ni kum bakalong menta
kum kadak jeng pli ke jeng rakhe dap nyupusan senam usembut menteri rang ba rangkat baki wede kibala syakot sung bah syaka jeng rakhe kila penher ya nyupusan tli kibalun kani ko kubor kawan sepi nak Akashvani Shillong ki seng balang jong kerilong khasi bat jentia nen kasi kila rakhi kelengku sngiyap ka basis pa prapun dai jong uklawat ele lajui keri utirot sing sim hanong ba Shillong da ka jinglet bu senti ha khamat udur mod jong utirot sing sim ubadan ha Shillong ka sarkar Meghalaya ru kala penlong ke program per ha keleng kejela ban rakhi kenal buram ya uklawat ele lajui jong keri ubanakan kejela ka kenun mi keman na ki nong rep bat nong sengkam na Meghalaya rengkat ba menteri rang ba kejela konrad ke sangma ning kesngi kala let sha Rashtrapati Bhavan kani ka kenhun na kejela ka dei ka ba lai shimenta ha ka Meghalaya Pineapple Festival ka ba ar ka ba long dang sen ha Delhi hat menteri rang ba uloong ba ka sarkar Meghalaya barabor ka juya trelang bat ki pa nong rep ki balong ubut lum jong ka yok ka kot ha kejela ka jingdon kinong rep na Meghalaya ha ka yengsa ka presiden jogari ka Rashtrapati Bhavan ka long ka jingsarong bat ka dak jong ka jing te song lakari long su ukon rat ke sangma kate ka kenhun klale jungo ya ka jan jatia darpan bat ya kiping bat jing dang rendang khasi bat garo balabu peninam Rashtrapati Bhavan wala ka jinglong jingman ha ka song suk song sengan ha ka jaka ka badan ka jing kan an na ka jing sngoi pherjat benriu ha ganda tuisa ha dhalai district kala sedang wan phai pat sha ka jinglong ka ba kum bajulong malaka sngi ka sarkar Tripura kala pen bena ban ai bai lut ksan shiklor nripulak tengka syaki sispa nripun riu teli ki long ying ki bla sakta ha ka te jing jai kan an ka bla wan ra ru i ka jing snam la ban pen kan mau ba ha ka khat arterik menta ubnai ila den ki jing jaw yang ding thombor bat luti ha ganda twisa hadin ki jing yap jong wei samla puli college ibala klat no na ka jing sak takti ha ka nyau terik unai tung hadin ki jing mensa ko bajur kat kum ki khubor sarkar le thu ba palat saw hoteli ki yeng lai hoteli ki dukan bat bon teli ki kali kila sa pen julor bat sa yang ding ha kinong thombor ha ganda twisa kasnong ka badan sis pa lai kilometer phang sati mingi jong kanong ba agartala palat lai spa ngot kinong song snong ka ganda twisa kila hap petwir bat sa ha ki jaka sa sipor ki balakan penkre kerpang hadin ke jingjai snang menteri rang ba ka Arunachal Pradesh upema khandu ula kerpat ya katanat ki kam lingsun jogri India ban aisu bat kenti su e ke jing peneso lingsun lengba ka kat lingsun Doni Polo Airport Itanagar nak benta ban kenti we garu kom im bat kabit kabiang jogi pat nong sosnong ke jela bat ru ban pensuk e kali kawan ka kit ka ba ka kam jungok kai perthei bat ha ka khai ka pateng nak benta ki nong sosnong Hakasiti bula pha hakasi ba ar sha menteri katanat ki kamling sun jog sarkar India Kanjarapur Ram Mohan Naidu khandu ulakdo ba kumba kalong menta tangkawai ke lingsun la penteri kam ha Doni Polo Airport ha kalek kawan sa Kolkata nriu sin sitayo bat kawai ke lingsun ka balet bawan sa kate ka kat lingsun bat kanong ba Delhi South sin sitayo khandu ulaong ba kite kilingsun kitre kamtesta bat ki nonglit nongwan ki dabbet habaro ki por bun sin ke jubu ya ka jing ya ki nonglit nongwan ki ba omla ban dab bat ban penbiang ke jing sakri leng ba kite ki lingsun ka tu gni ko khubor lakut kabalawan sapina ka Akashvani Shillong ha ka por prabjing ini so pat bat ka Delhi station na ka bentaki khubor ki banwan naka